paralok, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem ïa ngi phi bad kumjuh ruh ngi paidbah iwei pa iwei. Te kumba baroh ngi tip, ngi la jan poi artat sha ba kut jong une u snem. Sngewbha ban ainguh ïa U Blei ba u don lem ryngkat naduh kaba sdang haduh kane ka kynti ba khyllipmat kaba mynta. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen ha kajuh ka por, hynrei ngi pynpaw ruh pat ka jingsngewsih namar ba ki para Khasi ki jong ngi kiba mad ïa kita ki jingeh ki jingjynjar kim pat shym la kut. Bad kane baroh ka dei hi namar ka jingleh pop hi ka jong ngi u briew. Te kane ka jingshem kaba mynta ruh ka long sha kawei ne ka jingjia kaba lehse kaba kham phylla, kaba long kham aïu ruh ha kajuh ka por jong mynta une u snem. Bad ngim nang shuh ban ong ei, hynrei peit sakhi ma phi paidbah. Bad ngeit ba ynda phi la dep ban peit ïa kane ka video, phin sa buh jingduwai. Bad phim lah hi ruh ban mutdur ïa kaei kaba phin sa ïohsngew ïoh lehse. Kin sa don kiban ong ba kaba kumne, kaba kumtai, hynrei tang kita kiba mad ki lah ban sngewthuh shisha ïa ka jingtieng, ïa ka jingsyier, hynrei kim banse pat. Te paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te kong kong, ha kaba nyngkong, na ka liang ka jong ngi, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pynshem ïa ngi bad ïa phi shipara kum kane ka por. Te ngi dap da ka jingsngewsynei hadien ba na ka liang ka jong ngi ngi la ïohsngew ïa kita ki jingeh, ïa kita ki jingshem jynjar ki jong phi, phi ïa long khunswet. Te kong kong, ngim kwah ban bun ïa, ngim kwah ban bun ktien. To sa shu ïathuh phi ïa ngi kaei kata kaba phi kum ki shipara phi shem jynjar bad naduh mynno i mei i pa jong phi ki la khlad lane shano ki don. I mei te i khlad naduh une u snem 2014. La dap shi snem saw bnai mynta. I pa ym shong nang shuh. Te ngi naduh ba im don shuh i mei ngi dap na ka jingeh ha ïing ha sem. Ka nang sngewdiaw naduh i mei i khunswet ïa ngi hangne ha sla pyrthei ngi don tang shipara. Bad ngi sngewkynjah bad i pa ruh ym peit lem na ïa ngi ki khun ki kti katno ngi shem jingeh ha ïing ha sem. I pa i la phet slem. I pa naduh ba i mei i don shi bnai ar bnai kumto im shong nang shuh. Nang shuh. Te mano pat ba bylla ba sngi mynta ha ïing ha sem pat? Ma nga. Phi bylla phi, te i para? I para, ito iwei i lang dang leit skul. Lai ngut i dang leit skul, to iwei im leit skul shuh. Sa sngi ang lai ngut ba leit skul. Te phi bylla ma phi marwei? Hooid. Phi katno snem mynta? Nga 18. 18, phi bylla ïa u to ko ba? Nga bylla ha ïing ki briew. Bylla ha ïing ki briew. Hooid. Teng teng kumto lada nga peit i para lada i wat la ngi bam nang jam lut kane ruh nga sngew. Nga sa ïam hi ha por por kumto namar ba nga sngewdiaw lada don i mei te ngi biang beit, ka bam ka dih ngi biang beit. Mas i khunswet i mei, ka bam kumto ruh ngi bam teng teng ngi bam jam lut teng teng. Ngi kwah. Hooid. Ngi kwah ka ïa ruh ngi shu peit beit namar ba ngi ïoh na la jong. Da peit kiwei nga dap na jingsngewkmen ba ki don ki kmie ki kpa. Pyrkhat ïa la jong ba ym don shuh i kmie i kpa. Katno nga sngewdiaw ka mynsiem. Namar da don i mei i pa katno nga kmen nga ïoh mynsiem ba la nga long da kai da nga leh kumno kumno ruh don i nongpynsneng. Naduh i mei i pa ym don shuh. Sa tang i mei rit hi ba pynsneng ïa ngi ba pynsynran ïa ngi man ka por sha ka por. Te teng kato para khadduh lada ïam nga ka shu peit peit kumto namar ba teng teng da ïam i mei kumto ka peit i tama da ïam nga ka shu peit peit. Ka pynsngewsih ngan kong shap dei ba ni na ni shi khmat namar i Bah Jabapa Symtrik i Bah dang ïa la rem Christian school kaba heh. Te dang sngewsih namar i mei ruh i thrang i ban in poi sha ka thong ki mei ba i thrang. Te nga pyrkhat i kyntien kaba i mei i kwah. Te lada ngam lah dang sngewsih kata namar ngam lah ban pynhun ïa kaba i mei i kwah te. I ju ong ïa i shuwa ban in khlad. Te ngi dei ban ïa long ban ïa ïeit shipara. Ym dei ban ïa jngai wat la ym don shuh ha sla pyrthei ruh. Ngi dei ban long jingtih ngi ïa sngewthuh jingmut baroh shipara. Wat ju sngewsih re sngewda. Peit shane ong ba ïa phi. Te phi la kham heh, phi la kham san. Te ka dei ka kamram ka jong phi ba phin lum phin lang. Bad phin long ka nuksa kaba bha na bynta ki para. Ka dei ym dei kata? Ka dei. Wat lada i mei i pa im don shuh, hynrei U Blei u don. U don ha syndah jong phi, u ker uta u ïarai ka jingim ka jong phi shipara. Ba phin ïa long kiba tip briew, kiba tip Blei. Ba phin nang ïa heh nang san, ym tang ha ka jinglong doh, hynrei khamtam ha ka jinglong mynsiem, ïohsngew ne? Phi ïa la jong kham leit skul shuh? Ngam leit skul shuh. Ka slem ne? Mar syn first selection kumto ngam leit shuh, te nga leit bylla ïa ki briew. Ka jingsuk jong nga long ba ha ka jingdon shuh i mei. Te naduh ba khlad i mei te to hi nga la shu ïeh noh na ka ïing, nga la shu ïeh noh kumba. O, kane ka ktien ngi phi khyndiat. Phi ïathuh i mei rit jong phi naduh ba khlad i mei phi thiah beit ne? Kaei kaba pynlong ïa phi, phi thiah beit ne? Ka jinglong jong nga ba thiah ne mo. Kumba tai shi bnai mynta ka la ïeh ka ïing ïing. Nga shu ïeh kumne. Hadien to pat nga don ka jingktah ïa lade ba nga rai da ka rai marwei ban ngan sah. Haduh long kat ba long, jia kat ba jia. Te nga kyrmen ba sa don bad i mei. Lada im don shuh, wat la ngam ïohi shuh ïa i ruh, hynrei i pat in ïohi nga, in pynshngaiñ ïa nga wat lada nga sah marwei ruh. Te mut naduh ba khlad i mei phi thiah beit ne? Hooid, nga thiah beit marwei kat haduh mynta ruh hi. Te don ka jingsngewtieng, ka jingsngewphieng ha teng teng ka miet ka por ba sa don ki briew kiba wan kiba ïung to. Te teng teng nga don ha ka miet kaban kwah hi nga, hato ba wan ki briew kumto te nga thiah beit to, nga thiah beit ha ban shai. Te kaba ar kumto ki wan, da la wan ki kumto te ki leh kumto ki wan miet miet. Da la wan ki shu swai na ka ïing, ki shu wan kyrdem, ne ki shu wan pyntieng kumto. Te kumto pat te shiteng synñia to ha ka jingtieng, ha ka jingsngewphieng te nga la sah, nga thiah ha ïing ïeit. Ha ïing ïeit, ha ïing ïeit. Nga phet na shiteng miet to kin. Ka jar long ba shipara hi long sdang hi khlem don la i nongpsa nongptiah, la i mei ba kha ba pun, lada ngi duk ruh i mei te i mei. Te ka i mei te i mei hi. Mynta pat naduh bym don shuh i mei ka long ka pher hi ka jingim. Ka long ka jingim ka long shu na kum bym don nongsumar, kum don ki nongpeit nongjngoh. Nongpeit nongjngoh, ki nonghikai, ki nongsneng, ki nongkhraw. Te don bad i mei, i shait sneng, i shait khraw, i shait pyni ki kam kiba bha, i shait kren man ka por sha ka por, ban long khynnah ba bha. Oi, te don i mei, nga kmen wat la nga duk, wat la nga kyrduh ruh, wat i mei, ngi suk ngi hun hi. Te mynta naduh bym don shuh i mei, te ngi don ngi shu bam beit katba ïoh hi la, ngi shu shim na jong ngi ïeit jong ngi rit. Bam katba ïoh hi. Katba ïoh, katba ïoh. Te nga shu bam da kumta katba ai ïa jong ngi ïeit jong ngi rit. Da peit ïa kiwei kiba dang don hi, la ki nongsumar, ki mei ki pa. Ngi dap da ka jingkmen, i dap da ka jingkmen, lada i duk ruh long. Wat la nga shait kylli hi man ka por ïa paralok parajor to. Te ngi dang don mei long ki sngewkmen ka mynsiem, lada ngi duk ngi kyrduh ruh. Hynrei nga pyrkhat ïa lade pat ba la nga long ba long lade kumno ba ngam don shuh i mei, te ba nga duk, long ba nga don ha ka jingduna ha ki kti, ha ki kti ne. Okay. Nga duna ha ki kti. Kti. Te nga sngewsih namar ba nga dei ban long ba nga la dei ban kyrshan ma nga. Shu ong ma, ban kyrshan ma ka jingeh na ka bynta i mei i pa ban shim, ban kyrshan kata ka berbah ïa ki para ban ne ban leit skul ne ban pynsan mynta. Hynrei ka sngewsih ka long ba ka long mar kympong hap pynsa hap thiah da para kynthei ïa nga. I plie skul ma i, i pynsa ma i, hap katba i ïoh ïa kin ban ai ïa nga. Te pdeng nga sngew don ka jingpang lut ne ka jingsngewsynei tang ba ngam lah balei ei. Te tang ym ba nga shu shong na ïing shu leit skul ne shu ïa, hynrei nga shait trei hi jong lade kumto hap ar bang lait por ne ban pyndep ïa kam kaba ym ba nga shu than tang ïa para kynthei ne ïa para, hynrei long ka kam ba nga lah nga trei, ka kam bym lah te ngan leh kumno ïa ngam ïa. Te teng teng nga shait ïam ïa marwei ha por ba nga trei, por ba nga ktah, lane por ba nga treikam ne kyrkot to. Teng teng nga kynmaw ïa mei, nga sa jait mat, jaw mat hi, shait ïam, shait sngewsih tang ba ngam lah balei ei. Ka jingsngewsih, ban sngewsih sah ruh ha ka jingim kam dei ban sngewsih sah. Ka dei. Te ka don hi ka por ban sngewsih, ka don ka por ban kmen. Te ban pyrkhat seh ïa ba la dep ruh kam ïahap eh. Te tang ha ka jingsngew briew te ka mut ba ka don hi ka jingsngew ktah ma ban pyrkhat. Hynrei long ban pyrkhat sah pat kam ïahap ruh. Namar ba U Blei sa sngewsih. Te i mei ruh sa sngewsih. Namar ba lada ngi pyrkhat lada i leit shano shano man te hooid ngi lah ban sngewsih. Hynrei ngi tip ba i don ha ka jaka kaba kham bha shuh shuh ba kata ka long ba i don bad U Blei. Te nai sngewsih, nai pyrkhat shuh re kano kano i sngewsih. Te te simo, wan ju ïam re. Te kong Bih, u Bah ruh te ngi tip ba phi ïa long shipara, phi ïa long khunswet. Hynrei ngi sngewtynnat pat ha kawei pat ka liang ba wat hapdeng ka jinglong kaba phi la ïapher da kiwei pat ki para khynnah, hynrei phi don pat ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat kaba stad, ka jingmut ka jingpyrkhat kaba ngim lah ban mutdur. Hynrei ngeit ba kine kiei kiei baroh kine ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Wat la phi dang khynnah hynrei ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ka long kaba rangbah bad ka long shisha ka jingmut ka jingpyrkhat kaba pynkmen ïa i mei i pa jong phi. Hadang katne rta phi la ïa long kmie, phi la ïa long kpa. Namar kata ka jingkit kaba ban ïa ka jingim ka jong phi hynrei tip tang kane kawei ba wat la i mei jong phi im don lem don ryngkat shuh ha kane ka sla pyrthei hynrei in kyrkhu pat ïa phi shipara na shalyndet jong kane ka pyrthei. Haba ngi ïohsngew ïa ki kyntien kiba ïathuh ïa hynmen jong phi, kren ki dap sha ka mynsiem jong ka jingsngewsynei, ngi pynpaw ba ha ka jingshisha dei ma nga uban kit uban bah ban phah skul ïa ki para hynrei dei man i para kynthei jong nga iba kit iba bah na ka bynta ka jingim ka jong nga. Ka dei kita ki kyntien ba i ong tang ba nga la pep skul shuwa namar i la dang leit te mo kam ïahap te ban in pep shuwa ma i. I dang leit te nga la pep te nga don hok i ban kyrshan ïa i namar nga la pep te mo. Kti ym lah bha ban trei te. Nga sngewsynei la hynmen ba u long kti te. Nga dang biang ïa kti kjat te nga don hok ban ïarap ïa i te. Te kong Bih, ngeit ïa ba tang kane kawei. Khamtam phi lei ba phi la sdang samla. Phi dei ban ri ïa la ka jong ka akor ka burom, phi dei ban ïa tip briew tip Blei. Khnang ba U Blei u kyrkhu ïa phi kum ka ïing ka sem. Bad kane kawei ba ju pynkynmaw na ka por sha ka por ïa kino kino ki longïing longsem kiba ngi dei peit. Kam mut tang na ka daw ba ngi dei ki khunswet, kam mut tang na ka daw ba ngi dei ki briew kiba duk kiba U Blei un sa kyrkhu, em, kan ym long kumta. Hynrei ngin hap ban leh tip sngi, ngin hap ban leh tip briew tip Blei. Hap ban, ngin hap ruh ban long kita ki briew kiba pynsngewbha ïa U Blei na ka por sha ka por. Khnang ba ngin ïoh pdiang ïa kita ki jingkyrkhu. Ka dei ym dei kong Bih kata? Ka dei. Te phi ruh ïalam bha ïa ki para, ïalam bha ïa hynmen. Ïeit, wat nym ïehnoh re shipara, phi dei ban ïalong kawei, lada ïoh bam ïa bam lang, lada shah thngan ïa shah lang. Kata ka dei ka mynsiem shipara, wat ailad ba ki bor jong ka pyrthei, ki bor jong ka jingdum ki lah ban pynïapra ïa phi shipara. Namar ba haba i mei i pa phim, im don shuh ba te song ïa phi, dei tang ba phi sha hi shipara ba phin ïa sngewthuh jingmut. Ka dei ym dei kong Bih kata? Te ngi sngewsynei ïa i hynmen jong phi shibun i ïathuh ha kaba ïadei bad ka jingim jong phi shipara bad kumta ka ngi ong ba phi wat la dei phi ïa dei khunswet hynrei phi dang khynnah ka rta hynrei phi don ka jingmut jingpyrkhat kaba stad. Phi ïa long ruh ki briew kiba ym tang kata hynrei ki briew kiba bhabriew. Na kata ka daw ngi ju ong ïa kane, ngi dei ban long ruh ki briew kiba bha ka mynsiem khnang ba kan pynsngewbha ïa U Blei ba kong Bih mo. Te ngi ruh ngim don ei re kong Bih ban ai phi kumta kumba ngi la ong ka jingwan ka jong ngi hangne kam dei kaba ngi ai spah ai phew ïa phi hynrei ka dei kaba ngi wan ban sngap ïa ka jingeh ka jong phi. Ïoh lehse lyngba kane ka jingwan ka jong ngi U Blei un kyrkhu kumba la kyrkhu ïa kiwei pat ki khunswet ki khun rangli mo kong Bih. Te ba ym don ei re ban ai phi te shim tang kane. To khublei shibun ïa phi. To. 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 Te katu kaba ngi ai ruh kong Bih ka, te katu ruh kaba ngi ai ruh kong Bih kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit kiba burom ïa phi, sha shipara pat kiba sngew ïa phi kum ki hynmen ki para jong la jong. Te nang ïai leh tip sngi, nang ïai don akor, khnang ba i mei jong phi ym don ryngkat shuh hynrei in kmen lada phi ïa tip briew tip Blei. Ka dei ym dei kong Bih kata? Te kumta ka hooid. Sngewsynei ba phim ïoh shuh ban leit skul, tangba ym lei phim dei ban sngew ei halor kata. Te U Blei u tip kham bha ïa ka jingim kaba nang wan nangne shakhmat mo kong Bih. To khublei shibun te phi ta.